Ya ka Balang Blei la sedang nengkong hakane kejela de kisawut kirangba. Bakentop u Reverend Wally Mohan Roy, u Reverend JJM Nichols Roy, u Brother Jobin Roy Khan, bat u Brother E Dhoram Dekar. Hagi benai per em jong Shisnem syajar kendai sepaar, ha ka jingi kenduk lang jongki hameliam madan yingsim. Bat kila yo ban sedang ya ka Balang Blei nengkong hamadan yingsim melim, haga Shisnem syajar kendai sepaar. Di nang tu pat Hadien ba joy ilawan paino nakal kata ka Shisnem sian des pasau di lawan ban belong ya ka headquarter jong ka Balang Blei hang ne Shillong na do ka Shisnem sian des pasau kajaka ka bai pulong ya ka kum ka headquarter ka de haying wai ka bahamau khar bat hang ta isyong wai bat iyo ban pulong ki Jingiaid ki Bible study ba ki Jingiaid yalam. Hadien bai lay apoi kha bat sister Nora Evelyn Nicole si banari Amerika haga Shisnem chejan Espanyol. De Hadien kata pat ki sayo ban the de katu ka jaka ka bahakola pati. Haga ta kapor kala don ka ying tin ka ying basop dekatin ketika asam taib bat haga ta yeng ki syong hang ta bat kiyo ban beteng ya ki Jingiaid ki Bible study ba ki Jingiaid yalap sahakula pati haga ta por la ya thu yanga na du ki Shisnem chijan dai spa pra ba pulong ya kata ka annual assembly kila don wat ki parab ngai na Kerala no Orissa pa na West Bengal bat kontobru wat ki missionary ki Blei banwan haga taga Jingiaid assembly te nang tu la yo ban penyaj saprang ya kakam bat ki parab ngej pat ki bawan Jingiaid kimpat bon dang long tang kendiat Hadien kataga jing kentiu kurim jong ki te kim sempat I don kamban te kayeng mane laka jong kayeng mane ka bahe lei ki jingyo baki gila yo nang ne ban nang tai kilahaban kensiau kendiap na kapenta ka jinglek jongki sa Amerika ka Shisnem chijan spa khatlai de kila yo ban wan pai pa ka Shisnem chijan spa khan reu banado kilwan pai ka Shisnem chijan spa khan reu la itu yaki kum ki official missionary jong ka Balang Blei hang ne hari khasi bat jantia Kanang yat kisngi bagi Shisnem. Kani ka Balang kala nang Roy, bad ka yeng mani ka benengkong ha kuala pati ha Shillong. Kabadan hajan ka yeng sa u Reverend JJM Nichols Roy, lala ban pendap ka jingtai ha ka Shisnem si hajar kandai spa arpusau. Kat na ka jingtip jonga kay ka bala pulong ki ban sedang tay no la ka jong ka yeng mani ha ka jaka ka bala plu no ka khatnyau tarik mentau nai de Hadien baki parab ngai kila sedang don de ki parab ngai ki don hakeleng kum hamaulai nang ta halaban lumparing ki don ru ki bawan wat na do na lengka baki ni ki jaka ki bamarjan de kat na gajing tip jonga ka sedang ban tayu tu ka yeng mani kalalong haki benta ki bahadin yang Shisnem chejar kandai spa khat kandai dekat hadu bandap taya ka pat kat kum ka jinga thu ka jong pastor MW lalu bala klat no kalalong nado ka Shisnem chejar kandai spa arpo sao katamot ka balalong functional bala yoban pulong ka jinga seng Na ka jingkiyo ka jingbun pat ya kani ka Balang. Haki Shisnem ki bakham Hadien, lashna kampen heru ikani ka yeng mani hakwala pati. Bat naga benta basya khmat jong ka kerdop, lashna kampen wan ru daki mau, bat ka jingtray ban penjanai syusyu ikani ka yeng mani kadang beteng ru hadu kisni syuabakan ingno. Tinang ta haki Shisnem bakham Hadien ki Shisnem prapo lai prapo lai prapo sao tiki sayo ban penhe syusyu ka basyadin
ka ba ka lenter jong ka kolong kumba sau phot ai te kala long ka ying mane ka ba he ka ying mane ka balai ka jing syakri ka biang ka bahon na ka pentau pa jong ka balang hu Blei bat kiwai de ki sui panwan sa ka jing seng kumne ki Shisnem ki telun lapalak chispa Shisnem ba ka Balang Blei haga jela Meghalaya bat Assam kalaya Lynti Henry Hashwa ba ka jingte kene ki ying mane kan kenjo chispa Shisnem ka jingdo ka bakrau kalawan lenshop ya ki reunget kristan jong ka Balang haba ka ding kala bamdo bat pinkla depe ki jingdan jing em jong kene ka ying mane haga step jong ka khatnyo trip nai weng ka Shisnem arajar kat khandai kumba haga por lai baje men step Kajing jular tu kalau bon nambakat kayeng banyak berok kawai bakan eng. Tenre nadu nusnem bola dep hadu mentah. Ngidang lek kena renovation. Bat kena renovation kalau poi 1.2 crores kumto. Nring 4 semenario awan pendep kan mangi kemi Lynti lakumno mentau nai February ngin pendep ka. Na kene ke Jingpluh kene ke yang mane ka bas ngosi kalong batang na kadau ke jing Slam ki pulet penlep ding banwan poi sya kene ke jaka ya arngut ke jing embryo lado ai ke berdiri syukurem ki basa marjan bat kene ke yang mane bakentup ikong reliable lalu nyopulai Shisnem kerta badu ba tiameren basayomoy san pusan Shisnem kerta Lada ngilayok ke respon ke babiang nak tenat penlibding hakapor babiang lese ngidang laban yok ke jingarap babiang kan tenre kam simnolong hakata ke rukam kim simnola ban poi hakapor ke babiang kumbangi kimi Lynti kan lahap hat ubriu nang ni ban celu seka jaga seka office yang ki ban dibuat nomor telefon ke bangi call kim yok setia ke respon kan kebos ngosi kalau hui hata ke por bunga poi hak tu ke jeka keding rang non betang yang mana mo kampat bam sene ni seneru de banda de baga fabricate ke wan biang por de ngatrai to yang mana mla chu ban safe mla chu ban dia damu namar baga ding galak jur tang ba gini ki marjan kamtam gini ki yeng ba ja gane ke jing yap kim sembre kan num poi situ kakim kadang kampat kam tu kapor ya ketu gaya de imat ka fire brigade kawan ha kapor marewan ka fire brigade hi ketu ge dingla kam ya ketu gaya ba don gini ki arngut kai de ka jingja ka bo sosi long kumta kan bangi do ik mesim breu kan mo kayeng gala ban sna Hadien bo ndre ge yeng mesim breu sim lale di tahi ba nia kren skosi bagen ba ka jing delay jong ani brigade kede hi ka daw
jong jing do ai jong ni ke mesim breu mo kebukan tak iga fabricate fire service kam di nuduk kata ka saw 4 minute choi ka taru kladen ke ba phone kladen ke ba phone te ngalengo ba Blei kim pick up ke kelej di breu napo yang meni do breu ulej musim deka keli arsaka ban le ikendo iki kata ro kadang simpor picep bas kau si cucu kolong bawat ke nega police station lum din GPS kipai ba go bola apa jing rap nakin dei la phone kan kim sim mi ko phone uskati jong ra wasnong ulej delede ban leong udon tang wu breu hong tu deu constable imat la ayu kan kata ka jingja ka ba kum gini ke pi ki ban ja ha ka por ka ba dan kam ya ka jingrap ko ki kan re ni pe phai tu goliang romlong hinga syukun tak be tangum ta kalong ba ke jing pen slam hi ni ka fair service ban wan ka kata kan ya ka jinglong kum ba jam ta kan Hadien kini ke jingja nakaliang ki bor sarkar hafo ke jingelam jong menteri rang ba ke jela u Konrad Kongkal sangma ulalet jurep kini ke jingja ha ke sngi ke bobot. Of course, it was very saddening to see what happened, very unfortunate, what had happened, and definitely a very, very great loss, not only to the church and all the believers there, but also to, I think, Shillong city as a whole, and in fact, for the Meghalaya state as a whole. So our prayers are with all the members of the church, and also our prayers are with the members of the bereaved family, the couple that also lost their life. That also was very unfortunate. ke Balang ke local church executive committee rengkat bat ke business association ke badai ke administrative head jong ke church ngila don ke joint sitting bat ngila ya menjur bangin rebuild bangin sedang ke yang mani ke batmai hot kat bantau ke yang mani ke bahak kum kan ha ke ba mangi ki member ngi bon te kan simpor kat tu kan ni henry ngila don da ke we ke jingmot bat da ke we ke jing perkhan bangin sedang ke ni ke yang mani bangin yo ban pendep ya ka hagapor ke babiang kan ke kam ke jong Blei mo ngi hot ngi tre ngi don kami ke Jingiaid jong te lengba ke ni post nem barok ki bala dem ngi lai ikum no Blei lam te ngi khmil ti bon don rangkat roban ngi haga ke kenti ke menta namar nang ni kan long ke buram yaw trai jis okay habi de kan ni ke jingja kala don ro ke jing pelmana ke yang ke Balang bahkan teino ya ke yang mania batmai haga ni ke jo ke jaka hendak duk menta ngimi i bahkan non kono ka jingtai ya kan ni ke yang mania pila ban matai ki sai kita ki daw ba nadu bas dang Maria ing kanega yeng ka kantang ka jong trai haga sngi ka bobot khat pratarik hi jong upnai November jong ka Shisnem arya khat khandai kum ka Balang ngila ya song ya ka committee ban ya perkhat ka e ka bangi de ban le naga banta kanega jingja te ngila ya perkhat ya ka bangin yo ya ka ban penyeng pat ya ka yeng ka kantang ka jong trai hakani hi ka ju ka jaka kata ka ka rai ka bangila ya sim haka meeting ka banengkong ngila ya kenduk lang bagi para banget jong ka Balang ro ya ka bangin yo ya ka ban ya sim ya kata ka rai da ka wei ka jingmot bangin tepat ya ka yeng ka kantang te ngila ya chakmat ban le ya kata ngila form ya ka building committee ban yo ban perkhat ban plan ya ki banta barok ban ban sna biang ya ka ni ka yeng ka kantang ka jong trai ngila persang ro ya ka ban ya thu ya ki para banget barok mde tang na ka ba kisu yo i ki chutip le ngila ai leng ba ka jing tho ki
jingkerpat bakin yo ya kaban ya trelang bakin yo ya kaban tei kene ke yeng ka bakantang ka jong trai te ka bangi kum ka balang hi pen pau ka jing songo ka bakrau sim ya kene ka lat ka kabu mo ban ai khu Blei ya gitu barok ke balak don benta ha ka jing ya no senyang na ka benta ka jing tepat ya kene ka yeng ka bakantang ka jong trai te ngim lak ban len ka fon ka bangi don benta hang ni kalak don ha ka jing yarap jong ki lok ki jor te ka fon kalak don ha ka jing lum jong ka balang bat ka jing lum jong ki para banget gila ya mut hi ban yo ban sted ya ka jing trei ban te ya kene ka yeng ka bakantang ka jong trai gila de bro ya ka ban wad ya arkitek gila pha ro ya ka bon yo ban dro ya ka dor jong kene ka yeng mane ka dor kalak don bagen yo ya ka ban yeng pat ka dor ka ba kham itnat mo ban ya ka ba ngila don ya ka dor ka ba mansua tenre ke jing ngosi ka ba ngi ya siam ngi kenduk kalong ba na ka dau jong ke jing dia ha ka ne ka imlang salang menta ka ne ka perthai ka ba wan lap ka ne ka jing pangklam uni covid-19 ka bala penlong yengi ya ka bangin habban long suki ya ka ban trail de ban sedang ya ka jing trai ya ka ne ka yeng ka bakantang ka jong trai ha ka jing sang ngila mut hi ngila kut jing mut hi ban pen stet kat bala khnang bagin yo biang ya ka ban ya senglang biang mo ha ka ne ka jaka namar bangila do ya ka yeng ka jong trai ne na ka dau jong covid-19 te kala susak kut no tang hadu hangta ni la dep ya ka ban yo ya ka drawing ila yo ya ka plan ila yo ya ka dor ka ba itnat jong ka yeng mane tenre ban ya chaprang pan pendep iki kampat ki basa te ka sakut no namar kane ke jing ja jong ne covid-19